College body fibro sach senpat haban pensyai baik nak por syakapor nak kamta ka jemun toilang jong pi candidate ki ba syai pe ya ka channel ka jongan nak por syakapor ki bayo jemun toy te kat bala ngan nyarap an pensyai kita ki jinge ki jong pi hamtam ki bari ki first time kasin ki manikong ka jong ki te nomor pun ma ki ba message mo na message nang nunang nuro ki message ki athu ki jong kala ka jong ki tengah nadu bah sedang ngala dapat senai ke video nadu bah shua bah kas exam kapat mi kata rekrut ngala dapat batai ngala dapat ong re ya kita ki juhi ki jing ong ki jonga ki bakalahi kita hi ngala dapat ong bah pendap bahai kom arsyid te bun naki ki don ki bakala pendap iro numba don ki bakala pendap yo series ABC haduk sujanjar marba nadu bah sedang ngala dapat batai lupai kita bro ngala dapat instruction mah ngala pen iru kan nuksang ngala laju ke video wapej pidin pendap bahar penyong bahar numbar mde ban pe ke jong kiwe pendap ke jong lade shwa ban yu dah kali shwa ban pendap te susi plat ba ki ai peteng biang kita ke jong bakla te kane kalong nam ta kitu ki bompat dep tho example ne ki bala dep tho ru ki tho biang nam ta ke ab mo ki ba yo mi po ar lai tadi mo bat ab bat ki we te bade yam ta ke ab ru lada pila bakla ka ub hagini mpro ferment te lek bahano hag ab wanam karki tamba ab bade kanang dunah por shu kan ai por pitang kan chicken ta te kan duna por shu te phaban le baha melop ngore kata kapor kan lut bai tang tung tu hi phile kai te kala lut kapor jong phi khamtam ke blayo excellent te phab le baha ke ab mderi ban punduna mak at least 50 sejrong phi bin yo bai mderi ban punduna mderi ban por kapor jong phi yele ban attempt all the question whatever possible kat kalong phaban attempt the question mdere ban pensuki kapor ko jong phi yaj be urut bala penyong ya wut penya mdere melek kam kai te kata ka we kalong tangga jing ai buit nang jongan marba bun ma mo ki ong ngalayo kata mak nuwe don mo message ngali ong ba ngala kenya ka yubi ngalayo kumba ars pa lai po as pasan pomak tang bang ngakum bakla tho series lane ngalik but ka series jong gi we shubu perlok jong ulayo series D haka jong uru pendap series D te chano kan ya upload te lada phi bakla ka series tengmut ba ka komputer kan korek kum ka series D te jong phi kadi jong uta kadi series C ka korek kum ka series C te nomor ba ki question ki shuffle kin penjom general knowledge laka jong ka arithmetic laka jong kin shuffle kum ta te kala bakla lut ki nomor kan te dalek tak mut ba ka komputer kan machine maram de korek no machine te wa pia tap ang tu ka korek ba kum ka series D te mut ba ladu mla le re te don ki ba kala pendap nombar wan penyong nombar yo nombal te ngelong lupa ngadep ong lupa stang ba ndalap tap ang tu klemrit yo nombar jong phi lada ki karit i max ru te shei kan ai kata ka max ba umde ur nombar jong phi te piladu phinomi kerteng shu la long ta te te la ben penbet te phila penbet te katahi te kat ba kapor kanang biang telada phila ban suthu ba phi bakla te nakaling jonga teng ngan kalong bait ba kajang ai bu jonga kalong bait ba persyang ban phone you helpline number lada ai helpline number haman lagi notice la ai helpline number jong mekla police wanum kelin ai yo to helpline number aman la kinotis ladap ai bej haka wa une de helpline number any problem any phone be helpline number ngan bu shu hnem tan mar la download haman la ki yu la hang long la download tel deven kan mal nder ru te la de bi ba basa shalong ba jan te yele ben le mi be chapo central recruitment board ke jaka ka ba de ka maset ke jagli ban le ke baro habai be kam mikla police recruitment te phiap lệnh miếng tu cái link tu cái bade manle la daki ong tho application sa tho application saya thu ba phi bakala hang tang ta kata ro nomor jonga kam tang bakala te maybe they can consider if they la rakmla atamla le ere then ru pasang ngakam tip re ba nomor ba ki ngada penmi ka video ro ba ka kamlong unfair kada kam exam mikla police te ki klam ai shoot ka wero kata ka umar sheet la da bakala list la da bakala at least yele man penbet mo ai da kano kom ba opila bakla te beli ban pha tho exam be yu ba yu te at least yarap man penli lane ban penle kano ro at least batai kino ki don ki option man batai mo don re balik umta te kitu ki ba iti pendap bet jala man to yu shun pendap ba nombar bakla penyong bakla kala feel lupang ta
kadang orang di bandara do waj ing nomor ba klem ong te pendap hido waj ing ban ne ka badu te pendap hido waj ing te sepenyong hadu wei gitu wei te larit la karit la da biang ka jeng pen ili jong pi kata ka wei te henre ya kata ka jeng ka komputer karit na kamrit na ka bakal na kamka kata ngla ra banong te henre kata ka long tang ka jeng ai bu jonga te ka wei ro mdei ban kerki papor pendap rul nombar kan usin kalau mdei ban kerki mdei ban kerki pendap rul nombar habor pendap rul nombar alis jai pendap bah da pej bah da keli shon pendap ada nang tu iki question tam lele phile kat bomon pendap penyong melele re katu mar ko question tala pi bakla tang ko tangai to ko wi pin bakla re ada ka Omar Sheet da pi bakla romba kemut ba all yo barok gitu jing tres tam jepi kala chu wis bej ma last recruitment kidon bun ma kidom bami kasteng ki bami kasteng ma bar bakla kumta te kidon ki bami to ma kidon ki ba khemi re marba ki bakla ka pendap Omar Sheet te pila dei ban pej bah te wan nom le shu ka ju ka mistik kini ki barangsa ka exam jong ka AB constable le bah pej bah pendap bah da kali la da artin mdere ban chu pendap rut klem berarti be age pendap no pe shu nong e la de ta tangkan nei ka jing penchan ne ka jonga alis puli bah question puli bah e baro mdere ban le karke kata ka wei ban wat nom ino question wanom pelut pan ka por be da kenya ka por jong pi ba adu kane ten the rest alus atem lot baro mdere ban le kerke mdere ban ei ya tai ko wei te all the best nam ta kan exam ko ban wan ko jong phi khmil nanti nam ta ka jing bah wan nam expect e kono ko ba sniu ne ei te ba phin la ba ba phin le ba ba te nang yai pen krep nang don ka por kom ba ka tu kan sngi ei te ngasepe te ka video ha ba de bat ki bun ba kali ha ba de ba kane kan no cut of mark non cut of mark re tamalong alias hadu kat no kila ban post interview kat no ma kam ta ter tengan yele hi ban wan ra kata video tama kan kam simpori nga kampun kam lagi jong jong kam ro wiro te tama yele hi ban pen video na por te tangkan nei kules bon